ngashim ya kane kakabu ban aku Blei woman swing Iaphi ki parabangai baro saisin pan nga pdiang sngewbha Iaphi ki parabangai bat ya ki wei ru ki basngam bat basha skor ya ka jing shakri bat ka jing mane ki jongi ha kane kapor lengba ka Jingiaseng Kynthei Balang Presbyterian Nongthymmai ki jing rakhe ya ka woman swing aku Blei kerpang Iaphi kamtam ngasngeu ban angu ya Blei wat hapdeng sibun ki jing ya kendu ki jongi hakini ki singi ki bamenta kalalong da shisha ba pendeko ya ka jing sakri lai lu ka jongi ya Blei ndai lengba ka jing start ka bamayan ka jong Blei lala ban peniat syafrang ya ka jing sakri ka jing mane jongi ya Blei ba Blei ula aya la ki jong ki breu ka jing stan bat ka jing champang ban peniat syafrang ya kana ka benta ka jing sakri jongi ya Blei ngapen paru hakana ka pori ka jing sngongu ya kinong ya simbenta balala ban penko ngu ya ladi haba ka Jingiaseng Kynthei ka kerpat ya ki ban ya simbenta lang haba ban keren ya ka kitien ka jong Blei lemne ban pules dang bat duai bat ki jing ruai kumju Blei unda Kyrkhu Iaphi bat unda ya lam Iaphi na ka kapor sikawipan suaba ngin betengi ki jing sakri jongi hakana kapor ngin ya pendem haka jing duai kokpa jongi bah beneng season 4 ko try ngawan ban angu ya me ko try be season 4 hakana ka janmit ke bamenta melapen la yangi Blei ban ya simbenta ban sakri ban mane ya me Kyrkhu Blei kinong ya simbenta baro na do basdang hadu bad dawai try ya lam do mensim bakhu jome knang bangila ban yo sngew ya ka bor bat ka jing ya lam ka jome try baka wei ka benta bangin sapendem kan longkat kum kamon bakhu jome sngew jing duai kereng uji sungipan amen ini ya betengi ki jing sakri jongi ya Blei hakana kapor ka jing ruai ka balai spa nyau punyau ka ba tmai balai spa Kynthei po ka barim ka jing ruai ka baong habat lot ka jinge jonga rai bat scam yanga ka ne ka jing ruai ka long ka jing kerpat yang iki bangen wat hapdeng ki jing bat ki jing ya le ba Blei un bat scam yangi anda kot kana ki jing ruai nga kerpan ya Mrs. Aihun kar umnut in pule ya ka kitien ka ba ka jong Blei bat in ya lam yangi ha ki jing ruai
Shua bingin late lang siya ka jing duwain, puli na kaktin ka bakhuy ka jong ublay ka bingi la ban siyam. Nag proverb ka lanong ka bakat pra ka dekot ka basipaw, ki ktien ki ba ong kumni. Ka kerteng utray ka long ka kut baskem, ubahok upet syaka, bat uskem. Bat kumju ru ngan puli na ka shiti upol u apostol, sya ki nong rum, kalanong kabakat san kadekot kabakat lai. Di ublay ujong kata kajing kermen, tuun pendap Iaphi da kajing kemen, badda kajing suk, baro ha kabanget, kenang bapin nang roy kerhai ha kata kajing kermen da kabor umen sim bakut. Bat kumju ru nakashiti upol u apostol syaki Filipi kalanong kabasau kadkot kabasau hadu kabanyo tu penya kemen no ha utrai halakasni ti nga ong pat tu yakemen tu ai baka jingaisha jong pi kan pau ha gibriu baro utrai ulajan wat khuslai ya ka ei ru henrei ha ka ei baro da ka jing duai bat ka jing kerpan lem bat ka jing aingu tu pin pentip ya ka jing pan jong pi sha ublai de kata ka jing suk ublai ka bapalat ya ka jing syampang baro kan ri jai ken ya ki donut jong pi bat ya ka jing mut jong pi ha u Jesu Kris tuin pendam ka jing duai ku pa jongi ubah beneng Iwan bandam hapo ki slajat ki bakut ki bakentang ki jong me kan kupa ban aingu yame nama ka jingdan rengkat ka jong me nega sngi hibaro hisngi mela pelat ingi na buon ki jingma ka jing mansau ki bakia saudong ya ka jing im ka jongi ngi aingu yame kan kupa mem shim le no yangi bat me kersan boringi hadu ni ka por ka klip mat ka banta ka bamenta bingila kan kupa it ban kiu ka yeng ka bakhuj ka bakentang ka jong me ban syakri ban pendan burom ya ka kerteng ka badan bor ka jong me kan kupa ni aingu kham tam ya ka ni ka tayu jong kini Kynthei ka bangila yo mat kan ku kan rat ni tayu hi bar shi tayu da ka jing isnai ba da ka jing alam ka jong me kan kupa Kyrkhu kham tam ni Kynthei ni long ki bri ki batlat ki baswai ki baduna ndre me kan kupa mem shim le no yangi me ka shan bor yangi kan ku kan rat be bat tu isnai nang te asong ya ka Jingiaseng Kynthei bagi nang la kan kupa be ban yai pentelun ya ka kam ka jong me kan kupa bat kumju ben nang la ban ra kalama ka gospel ka jong me shajrong bat kham shajrong isnai kan ku kan rat be kham tam ni ka por ka bakodol bengi la pulien ka ktien ka bakhut ka jong me ba me long shisha ma me ta kut bas khem ya ka jing im ka jong ni ya ki long yeng ki long sem ki jong ni kan ku pa bat me long ru kata ka jing kermen kan ku pa ha pedeng ka ni ka perthai ka ba idu jing kermen kan ku pa mem shim le no yangi bat ai boringi bingila ban yai phai ki khmat shame bingin yai khot kerpat ru tang ya ka kerteng ka badan bor ka jong me kan ku pa ya lam yangi kan ku kan rat do men sim ba khu jong me ai bor ru yangi kan ku pa bingila ban lai khmet ki khmat sha ki lom nang no kon wan ka jingerap ko man tang na utrai ubat thau ya ka beneng bat ya ka khandau wat num no kan ku pa long ma mi uding du ushan du kan ku pa ya ka jing im ka jong ni kan ku pa kat ba medang ibet ban pensa ingi hasla jong kan ka perthai ka badap tang ki jing ba ka jing ale ki ba ker saudong ya ka jing im ka jong ni kan ku kan rat wat num no kan ku pa bi na ka shan boring darangkat ru kham tam ni ka por swaben ngin ngap ngin sha skor ya ka ktien ka bakhut ka jong me lamba ka syakri ka jong me watnum no kan ku kan rat bi pen sum pen sle ye I do men sim bakhut jong me ai ba ka ei barok ka ba mi no na ka shintur ka jong I kan long lamba ka bla persat men sim do men sim bakhut jong me tu isne ya rap ingi ka shan boringi batu ya lam ru ka ni ka por ka badang sa ngi IT bangi shan ya lut tang hamit rai bi sngau ko pa bi jing khot karpa kerteng Jesu ngapan mentabam jukut ru. Amen. Kublai sibun kong ya ikong akar umno ngasnyo ban ai kublai
ya iba ilala ban pule ya kaktien belak ban pensngeu yang ya kaktien ke jong Blei bat ban duai Blei unda Kyrkhu Iaphi bat pinang la ban nang yai sim benda hak Jingiaseng Kynthei bat hakiwe ki benda ba Blei ula khot Iaphi un Kyrkhu ya ka yeng ka sem jong pi hakane ka porpan ngakhot no ya ka jingruai na ki dekhot jong ka Jingiaseng Kynthei ban pensngeu ha pdiang jong ni ya ka tim song jong ka Jingiaseng Kynthei bat ndakut ka tim song jong ka Jingiaseng Kynthei ngan kerpat ya i kong sharon so tun ba in ai ke jingruai ke bakerpang Andang muslim ubalat Hajing bun kipat Gatphoh om dan unang ya letma ban light in da kabor rajong kan mentoy ayu kasma ban pat ya jing kam la hin reng itip datang uwe ubabat ya ka
Nigong ngai ngoi Blei bu ayang yanga kanega lad bangan shimbanta kanega program nga ai ku Blei Women's Week ya barok ki bas ngap ya kanega program mantagasngi ka kerteng jong ka jingrai bangan ai manta kade such an awesome God kade hakaktian nongwei ngaji de kanega jingrai namar ba kanega jingrai personally ka kta yanga namar ba ka kren chapang ka jing krau ka jong Blei ka jing krau jong u hak hadu kata nre ulong Blei u bathau ya ka bdeng ka pat ya ka khando nre hoi u thau yanga u thau ya phiru kum jo nre ka jing it ba ka jong u kane bom jukut lingbau Jesus Christ but wat langi long kumno ru wat langi petchngai na u ka no ru ka jing it ka jong u ka yai taningi ka yai khot yangi kum ki khon lang brot ki jong u ti ngangen ba fin yo ka jing Kyrkhu but ka jing ta ka jong u min sim ba khoi da ba pis nga pe ka ne ka jing rai. The sun to rise, you lay it down to rest. You hold this heart of mine, you hold my every breath. Such an awesome God, so mighty, so holy, so wonderful. Such an awesome God, so selfless, so generous, so faithful you are. Seated in majesty, reigning in holiness, the table is set for me, for you are the living bread. Such an awesome God, so mighty, so holy, so wonderful. Such an awesome God, so selfless, so generous, so faithful you are. And nothing comes close to the Lord Almighty, nothing as sweet as His love and mercy. Nothing comes close to the Lord Almighty, nothing as sweet as His love. Jesus, the Son of God, hung on a cross to die, but not even death itself could hold you down, for you rose to life. Such an awesome God, so mighty, so holy, so wonderful. Such an awesome God, so selfless, so generous, so faithful you are. Such an awesome God, so mighty, so holy, so wonderful. Such an awesome God, so selfless, so
generous, so faithful you are. Blei si buon Iaphi ki dekat jong ka Jingiaseng Kynthei Nongthymmai ki balapan sngeu hangi ya ka tim song kalong ka jingruai ka ba sngeu tenan ba kumju ru nga ai Blei kerpang ya I Sharon sotun I ba lakloi ban pendem ban ai hapdeng jongi ya ka jingruai ka ba kerpang ka jong I Blei nang Kyrkhu Iaphi haman la ka klimat ka jing im jong pi hakane ka pot pan ngan khot no ya nga aku Blei kerpang hakane ka por ya I Arreelin Gatphoh bala pdiang sngewbha ya ka jing khot jongi kum ka Jingiaseng Kynthei la pen ko ngo ya la de nga ngej u Blei un ya lam haswa jong I bat un Kyrkhu ya I hapdeng ka jing bun jong ka kam jong I nga sipen I thu no ya I ilong ru inong hikai Sunday school jongi kadai ka para banget ka ba jongi bat hagaju ka por habaka Jingiaseng Kynthei ka don kam ya I kloi ban ko ngo bat I kloi ning kong ban ko ngo ya u Blei bat ru ya ka Jingiaseng Kynthei u Blei un Kyrkhu Iaphi bat un ya lam Iaphi ba pinang la ban sakrishirhem ya ka kam ka jong Blei mentang an IT no ya ka benta hai Nongkren ba jongi I Arreelin Gatphoh ha ka baning kong nga ai khu Blei Women's Week ka ba suk bat ka ba kmen yangi baro ha ka kerteng ka ba bat ka ba penem ka jong unong penem jongi u Jesus Christ bat nga ai khu Blei ru ya ka program committee jong ka Jingiaseng Kynthei Balang Presbyterian Nongthymmai ki bela ibet ban ayanga ya kani ka benta ha kani ka janmet ka theme jong ka Women's Week how do you snem arhajar arpuwei kadai ka bela pensyong nongrim na ka kitab Proverbs but ka kitab Proverb hi kadai ka kitab ka bala tho da us Solomon ubadai ukun jong u David usim jong kari Israel kabangila ban shem ha ka lenong ka baning kong ka dekot ka baning kong jong kani ka kitab ki proverb but ka phang pedeng jong kani ka kitab proverb kadai ka bangila ban ong ha ka tien pareng kadai ka wisdom ka jing start jing shem phang but kumta yagani ka kitab la tho da ka jing thmu ban ai jing hikai hangi ki banget how new Blei jong ka Bible kumno bangin yat bat kumno bangin pendon kam ya kane ka jing start ka jing shampang ka ba Blei ula ai hangi kumno bangin pendon kam ya kata ha ka jing im ka jongi ka ba man la ka sngi ha ki rai ki decisions ki bangi shim ha ka ba man la ka sngi bat ha ki jing le ki activities ki jongi te kumta nila ban ong ba na kani ka kitab proverb nila ban yo ya kata ka wisdom kani ka jing shampang ka ba Blei ula ai hangi but kumta ya kani ka theme jong kani ka Women's Week jong news nem arhajar arpuwei la shim na kani ka lanong ka ba khat pra ka de khat ka ba shipho ka ba ong ka kerteng utrai ka long ka kut ka ba scam tungin pai shu Blei ha ka jing duai kopa ngai ngu ya me ya ka jing im ka ba me ai hangi but jisu wan ban dem ha me ban ai ngu ya me try ba la da me pet la da me thau a try ya ki jing duna ba ki pop ki jonga a try ngam don hok ai a try jisu ban wan ha khamat jong me henry but me a try ka don ka jing map but me a try ka don ka jing siu spa but kumta a try nga yang hang ni a try jisu nga ai ngu ya me ya ka jing map a try ka bangala yo mat a try na me ba ha ka jing long pop ka jonga a try me la kloi ban map yang a try but ban siu spa
yang akum ta atrai nga yang hang ni kum ka khon ka jong me atrai haki jing tlot ki jonga atrai jisu nga duai atrai ba min pendap ma me atrai da ka bor ka jong me atrai ka bor Blei ka jong me ka bor ka ba crown bat ka ba clear tam ka jong me atrai jisu try nga duai yingi way pi way atrai ki ba shash kor atrai yakani ka khubor hakani ka jan me atrai to kren ma me hangi metep atrai ki donut ki jongi metep atrai ki jingmut jing perkhat ki jongi metep ki jing yale ki jongi atrai ki bangi mat atrai ha ka jing im ka jongi kumta atrai jisu nga duai bo mense mu jong me un yalam atrai but to kren ma me hangi atrai nga pan ya kani ha ka kerteng jong jisu Christ amen ka kerteng utrai ka long ka kut baskem ka ei ka kut baskem ka kut baskem ka dei ka ta ka jingtei ka jingtei ka bala ker saudong bat ka long ka jingtei ka baskem bat ru ka bala ker ya ka hakling saudong bat kumta ka ni ka kut baskem ka symbolize lani ka penpau ya ka dak jong ka jingiada ka protection bat ru ka dei ka dak jong ka jakari nong rai sam ha ka sam ka ban riu phuwei ka dekot ka balai ong na ba melong ka jakari jonga ka kut baskem na u nong shun ka kut baskem kumta ka dei ka dak jong ka jingiada ka dak jong ka jakari ti ka ei ka kut baskem lani ka jakari jonga ba jong pi ka ei ka kut baskem jongi ka kani ka juo ka lenong jong ka kitab proverb ka lenong ka ba khat wei kani ka dekot ka ba khat ka lenong ka ba khat pra ha kani ka dekot ka ba khat wei ka ba bot ya kani ka dekot ka bala pensyong nong rim ya ka team jong ka women's week au new snem kani ka dekot ka ong ba ka spa jong u ba real spa ka long ka shnong ba klan jong u kumta don na pedeng jongi le si ka spa ka dei ka kut ba scam jongi nis ngau scam but ka jakari ka jongi ka dei ha ka spa ka jongi don pat le si ka kut ba scam jongi ka dei ka jingnang jing start jongi but ka proverb ka balai ka dekot ka basan ko ong wat shanya hala ka jong ka jing shampang nrei le si don na pedeng jongi nis ngau scam but ngis ngau ba ka kut ba scam jongi ka dei ka jingnang jing start ka bangi don nrei kani ka ktien ka jong Blei kani ka proverbs ka lanong ka ba khat pra ka dekot ka ba shipho ka bala pensyong nong rim ya kani ka team jong ka women's week how news nem ar hajar ar puwei ka kren shai ba ka kerteng utrai ka long ka kut ba scam jongi ka pamut ka kerteng utrai ka long ka jakari jongi ka kerteng utrai ka bathau ya ka jinglong ka character ka jinglong jong utrai ka pamut utrai ulong ka jakari jongi utrai ulong ka kut ba scam jonga bat jong pi ti menta habangi ong ba utrai ulong ka kut ba scam jongi ka jingkli ka wan kumno ngin mat lani kumno ngin experience ya kata ka jinglong jong utrai kum ka kut ka ba scam jongi ha ka jing im ka jongi ka ba man lagasngi namar kum bangala ong mene ha ka basdang ba ka kitab proverbs ka kitab jong ka jing shempang a book of wisdom ka ba ayingi kata ka jing shempang kum no mangin im ha ka jing im ka jongi ka ba man lagasngi te kumta ha bangi ong ba ha ba kani ka ktien jong Blei ko ong ba utrai ulong ka kut ba scam jongi kum no ken ngin apply kum no ngin mat shisha ya kata ka jinglong ka kut ba scam jongi how try ka jinglong jong utrai kum ka jakari ka jongi bangin yo ya kata ka jubab ngakwa bangin pai sha ka benta ka baar jong kani hi ka dekot ha kani ka dekot ka ba shipho jong ka lanong ka ba khat pra ka kitab ki proverb ka benta ka baar ka aya kata ka jubab ka ong uba hok
u pet shaka bat u scam ka kerteng u try ka long ka kut ba scam kum nongin yo amat ya kata ka jinglong jong u try kum ka kut ka ba scam ka jongi ha ka jingem jongi ka ba man la ka sngi ka jubab ka dei kani ka benta ka ba ar u ba hong u pet shaka bat u scam te kumta yakani ka jubab yakani ka benta ka ba ar akwa ban penwan dur yaka ha ka dur jong ka bangila ban ong ka equation ka equation ka dei ka ta ka jingbo ka bayathu yangi ya ka jing ya dei jong artli ne ki benta ki ba pher jong ka jingkheng mengin kham sku thu ya ka ni ngan ai da ka nuksa haka jing addition mo haka jing ya kheng lang to shu tharai man ta la dengi kheng lang ya u ar bat u lai la dengi at ya ki ka jubab kan long san la dengi at ya u ar bat u lai ka jubab kan long san ngimla ban yo san haka ni ka equation ka jongi nginamla ban yo ya ka jubab san la dengi bo tang u ar but ngimla ro ban yo ya uniu san la dengi bu tang ulai kumta hakani ka equation r but lai ni yo san ni don kam ya u r but ya ulai kumta habanga ong yakani ka benta ka ba r ngin bu yaka hakadur jong ka equation kabamut kata ngan repeat biang ngan ong biang ka equation ka dei kata ka jingbo ka bayatho ya ka jingya dei kabamut kini ki benta hakani ka jingbo kidon la ka jong ka benta but kumta kani ka equation ka yatho yangi ya ka kata ka yatho yangi ya ka ei ka bala habala bo yakini ki benta ka ei ka jingya dei jong ki hakani ka jingbo hakani ka equation te tongin pet ya kini ki benta jong kani ka equation ka benta ka baningkong kadai ubahak kani kadai ngan ong biang mo ba kumnu ngin mat ya utrai kum kata ka kut bas kem jongi but ka jubab kadai kani ka equation ka benda ka beningkong jong kani ka equation kadai ubahak tangin shim shwa tang ya kata ka benta ubahak bun sien haki jing ya kran ya khana jongi but bun sien haki jing ya dei ki jongi ngiju pen million ban label ban describe ya ki breu ba ngin ong ba ki tu ki dei utolane ka tu ki dei ki breu ki ba hak ngimut ayu ha bangi ong kumta bun sien ngi thau ya ka jinglong hak jong u breu ni ka breu da ka bangi pet ya ka jinglong ka akor ka tien ka thale ka rukam behave ka jong ki mo kai habangi I bakilong ki badan akor ki badan buram ka tien ka thlet ka babyang ju ong ba bat ki bale bha ki bam ju kran snew ki bam ju le snew ti teng ngi ju khat ikum kita ki breu ngi ong ba ki dei ki ba hak hato kata ka dei shisha ka jing batai ya kata ka hak u ei u ba hak namar hakani ka tien jong u Blei la ong u ba hak u ei u ba hak ka tien jong u Blei ka kran shai hakashiti jong u pol shaki nong rom kala nong ka balai ka dekhat ka bashipho ka kran shai wa amdan ubahak amdan uweiro ubreu ubahak nangta ka ong shu hakani ka jo ka shiti ka jo kala nong ka shiti shaki nong rom kala nong ka balai ka dekhat ka ba arpulai ka ong ba baro nila le pop kumba ong nong rwai sam David haka sam ka ba san puwei lapun yanga haka pop I was conceived in sin. Namar kata baro ngilong ki bale pop. But lada kumta ladangi ong ba ngila ban ong ba nga ngam ju tu ngam ju glim ngam ju kran snew yanu ngam le snew nga ai kat ka bangala nga ai nga yarap iki baduk ngam ju thok kumno phin ong banga nga dei ubapop ka ktien jong u Blei ha ka kitab Isaya klanong ka ban riu pusau ka dekhat ka ban riu ka kren shai biang ka ong ba ki hok jongi baro ki long kum ka jan ba betit all our righteous acts are like filthy rags ki jing le hok jongi ki jing pershang jongi ban le ya ka ba hok ki long kum ka jan ka ba betit khamat jong u Blei dia ba kum tau ei ba hok jongin pai shaka shiti jong
Paul shiki Nongkren ke shiti ke ba ar jong Paul shiki Nongkren ke lenong ke basan ke dekat ke ba ar puwei ngan pule ya ka ongkum ni namar ya uta ubam shem latip ya ka pop kani ka kren chapang jong u Jesus Christ namar ya uta ubam shem latip ya ka pop ula penlong ka pop na ka benta jongi kenang baan penlong yangi ka hok u Blei ha u Jesus Christ u tang u Jesus Christ ba klem ka pop uta u bam shim la tip ya ka pop henry ha u Jesus Christ kani ka ktien jong Blei ko ong ba ha u Jesus Christ la penlong ya ka pop jongi la penlong ha u Jesus Christ but Blei kata kenang ba haba penkit haba penlong ya ka pop jongi ha u Jesus Christ ni la ban long kita ki ba hok hakamat jong Blei kumta kai ka hok ka dei ka shiti jong Paul chi nong rom ka nong ka balai ka khat ka ba ar pu ar ka ong ba ni yo ya ka hok jong Blei da ka jinget how Jesus Christ kam don ka nu ka kam ka bangi la ban le ka hok nginam la ban earn ya ka nim la ban kamai ya ka henry ya ka ni ka hok la pen kit hangi la pen kup hangi dei tang da ka ba pen kit ya ka pop ka jongi how Jesus Christ but kumta da ka bangi nget how Jesus Christ nila pan yo ya kane ka hok ka jong Blei kumba ong Paul ha ka shiti shaki Nongkren ka lanong ka baningkong ka dekat ka balaipo bat ka laipo way u ong ba ha u Christ Jesus u Blei ula penlong hangi ka hok bat ka jing pengkhoi ha u Christ Jesus ne ki kam ki babhajangi ha u Christ Jesus u Blei u penlong yangi ka hok bat ka jing pengkhut ka bamut ba habangi pai sha u Jesus Christ habangi pdiang ya kata ka jingle ka jong u Jesus Christ paula kit ya ki pop ki jongi bat ni pan map na u ya kita ki pop ki jongi kadai hangta bala penkup yangi bala penpong yangi da kata ka jan jong ka hok jong Blei habangi pai shu Jesus da ka jinget ni pdiang ya ka ka ba Jesus Christ ulale na ka benta jongi ha ka ding pna na ka benta ki pop ki jongi dei hangta ba ngin la ban long kita ki ba hok hakamat jong Blei te kumta ka benta ka baningkong ha ka ne ka equation ha ka ne ka benta ha ka ne ka jubab ka dei ubahok ka baar ubahok menta ka pada ka badan kam ya uta ubahok nila asngau thu ba ka bahok ka nongrem jong ka hok ka jongi ka dei tang ha Jesus Christ ka jinget menta uta ubahok ha Jesus Christ ka benda ka baar ka dei ubahok upet shaka ni ka kut ka baskem ka bamut upet sha utrai upet sha Jesus Christ but haba lapen kup yangi lapen pong yangi Isaiah ka kitab Isaiah ka lanong ka ban riu pusaw ka dekat ka ban riu ka kren sha ya kata ba we are clothed in righteousness ha Jesus Christ habangi pdiang ya Jesus Christ kumunong penem mu jongi habangi pan map na Blei ya ki pop ki jongi lapen kup lapen pong yangi da kata ka jan jong ka hok but kum ki ba hok ni pet sha kum uta kut baskem jongi kumnongin pet sha ladangi pule tungin pai sha ka gospel ka jong Matthias kalanong ka ba khatwei ka dekat ka ba arpupra hadu ka ba laipo ngan pule ya ka ongkum ni Matthias kalanong ka ba khatwei ka dekat ka ba arpupra hadu laipo to one hanga manu bakrani gini ki kentin u Jesus Christ wong to one hanga pi baro ki bathat bat bakhya ka jingkit tingan penjem ya pi to shim ya kalengkor jonga hapi to hikai ru nanga nabanga ubalui bat ubarit hakado anut jepin shem kabaja that hakimen sem jongpi nabaka lengkor jonga kalong kabajem bat ka jingkit jonga kabasting but sure u Jesus Christ ha kani ka gospel jong u Jonas kalanong kabakhan riu ka dekat kabalai pulai ula kren shai ba ha kani ka perthai ngin your jinjar in this world you will have troubles kumta kum kinong buat jong Jesus Christ
ni sngo tho ba Jisu la kren shai ba ka ne ka jing im ba ban long ki nong buat jong Jisu Christ kam dei ka jing im ka basuk. Following Jesus is not easy. Jisu shim kular hero ba ka jing ka ba habangi buat yu ngin yo ya ka jing im ka basuk. Ula ong shai, but in this world you will have troubles. Hakani ka perthai pin yo jinjar. Kumta baro nangi ki brio hakani ka perthai ni yo mat ya ki jingyele bat ki jing e jong ka jing im. Nado ukhna ret hado ki brio ki barasan na rangba baro ngi mat ya ka jing e hakani ka jing im. Kumangitip menta baro in general ngan siong baro ngitip ni mat ikani ka jing e jong kani ka klam COVID-19 ka balawan ban lin shop iki babun bat ka kalawan ha ki yeng ki sem jong iki babun kata kadai ka baro ni face baro ni ya lengba ikani ka jing e henry individually pade marway ro kumangala ong nado ukhna school ha kini ki sngi menta udon la ka jong ka jing hele hoi ki don ki online class henry what ha kata ka online class ki don la ki jong ki jing e ki don laki jong ki jing yele but ki bam yo alat ban attend kata ka online class ki tur ki don laka jong ka jing yele ki jing e nang ta usamla ba puli ki samla ki ba puli ki don laka jong ka jing e nang ta ni ki bala trai ni don laka jong ka jing e ni ya kan do ki jing e ki jing trai ki jongi ki jing em jongi ka ba man laka sngi but ki ba what ki rangba ki temmen ki bala shong ha yeng ro ki don laki jong ki jing e takada umdon wei ro ubrio hagani ka perthai ubala ban ong ba ngim don struggles ngim don ka jingyele ka jingim baro ngi don la ki jong ki jingyele but kini ki jingyele ha ka jingim ka jongi khamtam ha kini ki por ki babanta bon na pedang jongi ni ma ki pen khuslai yangi ki pen shakti yangi ni ma ya ka jing khuslai ni ma ya ka jing shakti teng ka wanra ya ka jing du thia ro don na pedang jongi ngim yo thia let's see shi teng miet ni kendit ki don ki jing khuslai ki bapen wet yangi ki bapen no man siam yangi ki bapen do man siam yangi baro nga thrai ni don la ki jong ki jing sham ki jing mat ki jing yele ki yong ki bawan ha ka jing im ka jongi henry ka to ka benda ka bangala puli mane ka benda ka ba Jisu kren shai u khot yangi u ong ba ha pedeng kita ki jing kit ki ba khia ha pedeng kita ki jing yele ki ba ngi mat u ong to wan hanga but kani ka benta jong kani ka kitab ki proverb through ka ong pet shau uba hok u pet shau but habangi pai shau Jesus Christ kumbau la ong hakani ka gospel jong Matthias klenong ka bakhat way ngas ngotunat ya kani ka kentien ka ba Jisu pendan kam da ka lengkor mangin ngau tho ya kani ngin pet ya kani ka dur ka lengkor nga yala dia ka aiman siam hayanga habanga pet yakani ka dur namar habanga perkhat yaki jing yaki struggles ki jonga but nga perkhat nga pet yakani ka dur ka yarap yanga ban visualize ban muddur kumno ba Jisu ukit uba ya kani ka lengkor ka bangi hab ban ra ka bangi hab ban kit ha ka jing im ka jongi Jisu ukit but Jisu ukular ong ba ngan penjam Iaphi ka jingkit ka bakhya ngan penjam Iaphi Jisu ukit upen sting ya kata ka jingkit ka jongi but upen kit but upen jam ya kani ka jingkit ka jongi but shu ka ka ba ai man siam hayanga ka don wei Nongkren bala kren ha ka wei ka Jingiaseng ha par ba ukren chapang kani ka jingkit kani ka yok ka jong Jesus Christ ong ba kani ka yok kani ka lengkor ha bangi kit ya ka but Jesus Christ ka jing smotanat ba ka long ba kani ka lengkor kanam ot ya ki rendang ki jongi haba udon Jesus Christ bat ngi haba Jisu kit lang bat ngi ya kani ka lengkor the yoke will not cut our necks kata kada ai man siam shayanga but kum kita ki nong buat jo Jesus Christ Jisu khot yangi bangin pet shu uba hok bala pdiang ya kani ka hok ka ba Jesus Christ pen kop hangi to pet shu to pai shu bangin yo amat ya kata ka jinglong ka jong kum ka kot ka baskem kum ka jakari ka jongi but kum mangala ong mane namar ba ka equation menta habangi bolang uba hok u pet shu Jisu u pet shu Blei ka ban mi nang ta ka result ka ban mi na kata kadai kani ka benta ka ba ong but uskem kadai ka benta ka balai ka benta ka ningkong kadai ubahok
bahak ule kumno u pet sha Jisu u pai sha Jisu but habangile kumta ka ai ka result kadai but uskem kata kadai ka benta ka balai uskem ka ai kata ka mut kumno kata ta Jisu kumangala ong menne shimla kular yangi ya ka jingim ka basuk hanrei ukular yangi ka wei habangi buat ya Jisu ula ayangi kini ka wei ka jing kular ka bangi la ban shem ha ka gospel ka jang Yohanes ka lenong ka bashipau ka dokot ka bashipau ha ka baula ong banga ngalawan bakin yo ka jingim ka bakrahai bakin yo krahai ya ka ha yu Jisu shib kular yangi an easy life Henry ukular yangi ka jingim ka bangin yo krahai ya kata ka jingim I have come to give them life to the full abundant life kabamut ba hapdeng ki jing hapdeng ki jing yele jong ka jingim hapdeng ki eryong ki bawan ha ka jingim ka jongi there is life Jisu one ban ayangi ya kata ka jingim but mdei hi tang ka jingim ka bakrahai ka jingim ka bakrahai ka badap ka bamut kumnu kata and she replace no hakani ka contain scam nilaban ong uba hok uba pai shu Jisu in yo ka jingim ka bakumnu kata ka jingim ka bakrahai ikong mene ila pule ha ka por ba ipule sedang ila pule na ka to ka benta ka shithi ka ba upol utho shikinong Philippi ka lenong ka basaw ka dekhat ka baniaw ka bakren shapang ka jingsuk ka jong ublei ka jingsuk jong ublei ka baong ba ka jingsuk jong ublei ka ba palat ya ka jing shampang baro kan ri ya ka donut padi ki jing perkhat jongi hau Jesus Christ kumta ka ai kata ka jing imbakrhai ka ai kata ka abundant life ka ba Jisu ukular ban ayangi kadai ka jing im jong ka jingsuk hawa ki jing yele ki don ka eryong ka don Henry kumba u Jisu hakapor ba udon bat ki senran ki jong u bat kalawan ka eryong u Jisu yo thia kumta yangi ro uwan ban ayangi ya kata ka jingsuk hapdeng ki jing yele ka jingsuk hapdeng ka eryong ka bawan ha ki jing im ki jongi kadai ka jingsuk ka bapalat kumba uang apostle Paul ulamat ya ka jingsuk pat kumta ula krensha ya ka baka dadai shisha ka jingsuk ka bapalat ya ka jing shampang ngimla ban sngo thu ya ka namar balai ki circumstances jongi ki long ki be ki jing yele jongi ki long ki ba real ki belong shisha ki bon ki jing ka jing im ka jongi Henry kata ka long ka ka ba shabar Henry ka be hapo jongi pade ha ka ban sim kumba uang apostle Paul mo ka donut ha ka jingmut jing perkhat kadang kata ka jing jai kai kata ka jing jai ka dei ka jing suk ka ba u Blei u ayangi ha u Jesus Christ ka jing suk ka bangi shem tang haba nila IT ya ka jing em ka jangi sha u Jesus Christ kumba u ong u wei u nong yalap bat u nong tho kot ngas ngotenat bat kani ka aimen sim yanga ka ba u ong ya kani ka kantien but peace is not the absence of stress but the presence of God ki jing yele ki don ki struggles ki don ki eryong ka don kumalong menta ka eryong ka don kleng saudong Henry hapdeng kata ka don kata ka jingsuk ka bangimla ban sngu thu ti mangiru ngimla ban sngu thu ngimla ban shempang ya ka dei ka jingsuk ka ba u Blei u ai kumba ka ong ka tu ka jingrai ha ka jingrai ka jingrai jongi ka jingrai ka ba laispa an real puwei ka bangila ban shem ha ka jingrai jongi ka laispa an real puwei ka ba ong kum ka wa ba pharnai ka long ka jingsuk jong u Blei ka ba joblut baro kat ba kanang shlei janai penban nang shlei nang dap man kasngi janai penban jilliu shilenter lenti bala kershan da u Blei shem ka jingsuk jai kumba ulakular jingsuk ba janai jingkmen ne jing shitom ba wan lap teng lapha daga jing nukpa bahabeneng ngin yai shanya ha u kular bandebha
kat ki bayai shania kin yo hun shisha ka jing suk ka ba palat ya ka jing shampang baro bat kata ka jing suk ko mangalaong kumbalat ho ha ka tin jong Blei ka ri ya ka donut jongi ka ri ya ki jing mat jing perkhat jongi bat kumta nila ban long ni don kata ka jing jai jai ha ka men sem ka jongi bat haba ni pai sha u Blei kum u ba hok ni pet sha u kum u ba hok ni pai sha u Blei ni pai sha u Jesus Christ ngin yo mat ya kata ka jing suk but haba ni don ka jing suk ni la ka jing suk jong u Blei haba ni don ya ka jing suk jong u Blei namar what Jesus Christ ro Ukraine sha ya kata ha ka gospel jong Johannes ha ka ba ula ong ha ka gospel Johannes klenong ka ba khat saw ka khat ka ba arpun riu ba ka jing suk ka ba ai ha phi kam dei kum ka jing suk ka ba ka parthai ka ai. The peace that I give unto you is not like the peace that the world gives. Kadai ka jingsuk ka ba Jisu u ai kadai kata ka ba what happened ki jingyele ka don ka jingsuk. Mdai bakim don ki jingyele ki don henry ka don ka jingsuk. But kadai kata ka jingim ka ba kerhai ka ba Jisu ai yangi. But habangi don ya kata nila banlong kita ki baskem. But kumta habaka don kata nila ban don ka jingim there is life hakani ka perthai ka bangi im. Kadon ka daw ban im ru there is a reason there is a purpose ban im hakani ka perthai but ka way ka di ka jingsuk sa ka way ka ba Jisu ukular ki don bon ki ba Jisu ka ba ha hakani ka ba Jisu ong ka jingim ka ba kerhai henry ngakwa ban focus hakani ka portang kini artali ka way ka dei ka jingsuk but ka way ka dei ka bor ka jong Blei ka strength ka ba Blei u ai hangi habangi pai sha u habangi pet sha u ai yangi ka jingsuk but u ai ro yangi ya ka bor ka ba ula kular ha ka ktien ka jong u ha ka kitab Isaya ka lanong ka ba saupuwei ka dakhat ka ba shipho ka ktien jong u Blei how Isaya ka lanong ka ba saupuwei ka dakhat ka ba shipho ka kren shai ula kular yangi ya ka ni to what shep tieng me namar ngalong rangkat bat me what sngewbha namar ngalong u Blei jong me ngan penshat bor ya me ngan yarap ya me hoy ngan kershan ya me nakakti ka mon jonga u Blei u kershan bor yangi kum ki ba la pdiang ya ka hok kum u ba hok how Jesus Christ ni pet sha u ni pai sha u bat ni la ban long ki bas kem namar balai ba u Jisu u ai ka jingsuk bat u kershan bor ro yangi Jisu Krishan boru yangi hakani ka ju hi ka kitab jong Isaya kalanong ka ba lai pukandai ka dakhat ka ba kalanong ka ba lai pukandai sorry kalanong ka ba saupo ka dakhat ka ba lai puwei ka ong ba u try upen thamai bor hakini ki sngi menta ngathrai don ki por ki bangi sngo ko bangim don bor shu ngimla shu banya le yakani ka klam ngim don bor shu halala ki komala ong halaki jong ki jingyele ki jongi ngisno bingila tlat man ngim la shu man le kumnu hanrei habangi pai shu u Blei upen thamai bor he renews our strength but kumta haba upen thamai ya ka bor ka jongi ngila ban long biang kita ki baskem how dry kumta kani ka theme ka jongi kadi ka theme jong kani ka women's week jong news nem arhajar arpuwei ka ong ka kerteng u dry ka long ka kut baskem jongi kumno ngin la ban mat ya u dry Jisu kum uta u bak u kut baskem jongi ka jakari jongi dei kani ka equation u ba hok kum bala pdiang ya Jesus Christ kumunong penem jongin pai shu ngin pet shu uba hok how Jesus Christ u pet shu but u scam in la ban yeng scam how u Blei hashwa bangan penkut ngashukwa ban bu ya kani ka wei ka jingli pedeng jongi baro but kani ka jingli ka long hato haka equation jong ka jingim ka jongi u Blei udon ni em is God present in the equation of your life ngakwa ban bo ya kani ka jingli ngakwa bangin kli ala de ya kani ka jingli pala da don nak deng jongi lese ngimpat ju khot ngimpat ju mat ya u Blei
kum ka benta haka jingim haka equation jong ka jingim ka jongi nila ban phai sha u bagi pan map yaki pop ki jongi na u bat pdiang ya ka ei ka bau Jesus Christ ulakit ya ka pop ka jongi pdiang ya ka ta ka jingle ka jong Jesus Christ haka ding phna da ka jinget bat kumta nila ban long kita ki ba khot bat ki bala siuspa bat ki bala mat ya ka ni ka jingsuk bat u Blei bat ka jingsuk jong u Blei do u Blei un Kyrkhu yangi amen Mentangin yo sngeu no ya ki jingpen bena ya ka sngi ke balasai hakapor shi bajie khat pratarik ujulai Chairperson Dr. Miss Bimerbo Nangta Organist Mrs. I.S. Dakar Nong Yalam Jingruai Miss Darisha Lalu Pulis Nang Baduai Mrs. Yolangwar Team Song Naka Jingiaseng Kynthei Special number Miss Iba Daya Risa Lingdo Bat Idarisok Lingdo Nong Onyo Yaka Nongkren na Dr. Mrs. Arreelin Nongthymmai jing Iaphi Blei bat jing Kyrkhu penwa mentang ya poino sakabawai bat ngakerpan jemen basan di mauro in yalam yangi haka jing duai balengkot bat in Kyrkhu penwa to ini pendam haka jing duai kuk pa sngewbha peneng kumne ko rab sai sen pat yo mandem ki chat ko jame ko trai bi ba kong puji sang Kynthei ko trai yo ban sakri me lam pa jong de ko por ma ko khui ko trai bi la ban yo ban roi ro ka teng jame ban pulen ke ten ko khoi jame ko kon ba kham jame tra ban yo snap bi ka ten jame ko trai ko la kran pen jongi lam ba ka sakri jame Kyrkhu ko trai ke bro ko pendap shor ka sa ko jame ko trai bi ke bro kin long pra panjanai de baik basngap ngau terakhir yo macam toy kecing ibu joki adlong kecing Kyrkhu baka cip sai bol kurta bagi em hari ring si ba bagi berlan ho terang itu baka kerteng cuma kalau kut baskem bagi ki pengai utrang pet jaka pani skem utra kecing ibu joki Kyrkhu jo kecing sakan tegi cuma Kyrkhu na loki nangalan joka baro dari chairperson secretary kena kit kambaro kit khot joka ekstik pumti baro utrai kebetulan bentah utra penyak seperang ya ka barang ko chomela pa ka Kynthei Kyrkhu bimen swi ko trabi irap e kiru para pa ko jingar khe gane kina ma chi bon ko Kyrkhu ko karabi e irwai sai sen pat an IT me ke baro para pa ka boy na chone ke secretary junge me trai ne ka por irwai ke jai e Jesus Christ bo trai chi ba jong Blei bo pa la ba jislo pathiang men sem ba ko a bi ne lai ho we gane chong sa para jong ko Kynthei para jong ko Balang Pat borok ki pengai ka kadang jome menta sudah ki bom cukur ru. Amen.